Khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ki nongïalam jong ka Meghalaya and Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association bad ki dkhot kiba dei ruh ki dkhot jong ka Provisional Town Vending Committee ha ka 26 tarik u Naiwieng 2025 ki la pynpaw ïa ka jingsngew kyndit ban ïohi ïa ka jingpynbna ba la pynmih ha ki lad pathai khubor da u Secretary jong ka Provincial Town Vending Committee, uba dei ruh u Additional Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District. U advisor jong ka association ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor u la ong ba kam shym la don kano kano ka jingïakren ban pynmih ïa kane ka jingpynbna kaba ïadei bad ka jingkhot ïa ki nongdie madan ban leit mih ha khmat ka committee na ka bynta ka claims and objections. U la ïathuh ba ha ka jingleh sor jingmen ha kylleng ka nongbah Shillong ha u bnai Nohprah 2023, ka la shim kyrteng tang 29 ngut ki nongdie madan ha ka thaiñ Civil Hospital, wat la ki don haduh 43 ngut ki nongdie madan ba dei hok kiba ju im kamai jakpoh la bun bun snem. Bad katkum ka thup kyrteng ba la pynmih da ka Shillong Municipal Board ha ka 27 tarik u Jymmang 2025, kiba paw kyrteng ki long tang 14 ngut. Ki nongdie madan ki la ong ba lada ka municipal kam ai jaka lut ïa baroh ki nongdie madan shuwa ban pynkynriah sha ka jaka ba la shna kyrpang ha phyllaw jong ka ophis PWD ha Barrack Point, kin kyntait mardor ban pdiang wat ïa ka certificate of vending na ka municipal, da kaba kam ruh ba ki don ki kyrteng jong ki briew kiba paw ha ka thup kyrteng, ïa kaba ki nongdie madan hi kim ju ithuh ne ïohi satia mynno mynno ruh. La shong 98. Mynshuwa te dang don tang lai saw tylli ki dukan pat bun. Hadien hadien la nang wan, la nang wan. Tu ngi la ïa bun. Te khamtam ha kine ki snem ki ïa ba la dep lei lei la nang bun nang bun, mynta te ki la ïa, ngi la ïa bun bha shisha kein. Mynshuwa te nongdie ja ruh ym don, tang ma nga marwei hi ba die ja. Te da hadien ki la ïa bun ïa bun. Mynta te nga khlem die ja shuh kein namar ba nga la noh ka met te mo ngam lah shuh, nga shu die da ki longkhot longkai kumtu. Te ngam tip kaei kaba kin pynïaid kata na ka liang jong ka municipal na bynta jong ngi. Hynrei ha katu ba ngi la ïa wan peit lang ïa kane ka jaka, te ki ong ba ngin shna ban pynbiang ïa baroh khoit ki nongdie dukan. Hynrei mynta da nga peit nga i tang khyndiat ym dei ki dukan. Te ban tang katne te ngi ngim pat ïa ngim kein baroh khoit kita kiba don dukan kiba dei ban ïoh. Te nga nalor ba nga la don lypa ka kyrteng ha kaei, nga dang mih shuh shuh sa ha katu ka claim injection ruh. Te balei kin pynmih biang ïa kyrteng jong nga hangtu mo, jingshisha kim dei ban pynmih ïa nga ha katu ka claim objection. Phi pat, phi hun ne ïa ka jaka ba ka? Em, lada ka biang hi ïa baroh khoit balei ngi hun, ngim hun, ngi hun. Tang ba long da kam biang kin shu ïoh tang shiteng shiteng te ngi ruh ngim treh ban ship shane te. Lada kim pynbiang hi ïa baroh khoit kiba don dukan hangtei lang baroh khoit. Bad kumjuh ïa kata ka COB kumba ki ong ruh, lada kim ai lang hi ha kajuh ka por baroh khoit, kitu kiba la biang lut ki kot ki sla, ban ong marwei arngut ngi ngim treh ban leit shim. Namar ngin sa jynjar hi ma ngi hi hadien. Katkum kiba i ring mei te ka lynti, ka lynti ïaid jat. Hooid. Baroh kiba wan hospital. I ne em ba ka don em ka jingwit trei ki Hooid. Oh, ka wit shisha. Ka wit shisha. Ym dei ba nga shu ong kein. Ka da wit, da wit shisha hi. Da ka por mynstep kumtu, por long skul, leit skul, leit trei ha kajuh ka por mo. Ha katu ka por dei ka long khapngiah bha. Kiba paidbah kiba ïaid ba ïeng em, kim ïoh shuh tang ban ïaid nangtu napoh footpath kumba ong mo. Ki la hap ïaid noh sha rud sha kiar tang ma ngi lep noh. Ngi ruh ha jingbym banse ngi hap ïa shong kyrthai beit hangtu. Te lada lah lei ban pynkynriah shawei lei lei te ngi la nang sngewtynnat shuh shuh kein. Tang ba ka shu long tang kawei ba katei ka dei ka jaka die madan. Lada kim leh kloi kita kiei kiei, lada ngi ki la pynkynriah ïa ngi shane, ki ban wan hangtei balei ki ban wan shong hangtei ha jaka ba shong ma ngi. Namar ka madan te ngi ruh ngim lah ban ong ban beh ïa ki, mano mano ruh ym don ba lah ban ong ban beh ïa ki lada kiwei pat kin wan shong ha katu ka jaka. Hynrei shen ba phi la pynkynriah, phi dei ban sdang noh kein ïa ka kam ruh hangtei. Namar ba kiwei ki briew kin ym lah ban wan shong ha kitu ki jaka kiba ngi ngi shong. Katno tylli ki dukan die ja? Dukan die ja ki don 10. Kiba die, Kiba die ki soh kiei, kiba die tang ki soh kiei te ka don tang kawei. Nangta kiba die lang ki soh ki kwai kiei. Ïa don shathie sharum lai dukan. Saw dukan, shane shane ngi don lai dukan, hynriew dukan. Te ki don sa kiba die jaiñ ruh. Kiba die jaiñ ki don lai dukan. Hangne ha Civil ar dukan bad hangthie ha Janmot bad Thrang hangtu ka don kawei ka dukan. Katu ruh ka dei die lang kynthup lang shane. Hooid, nga leh ryngkat shnong Lamkhai ki la ïa ïaid ïa tu sngi ban pyni kata jaka ban kynriah ïa ngi. Bad la katta ngi pat mynjur ngi pat rai hi ruh namar balei ha Lamkhai ki don haduh 122 ngut. Te kata kyrteng ba mih ban pynkynriah pat ka dei ban ai jaka ma ki pat dei tang 22 ngut. Bad la katta ngi pdiang re namar ka survey pat dep re ki wan survey mynshuwa na ka bor sorkar haduh 2023 ki wan survey jingshisha dei ban wan biang namar ki pat ïoh survey lut re. Ki bun na ki bym pat ïoh survey re te mynta kata ka sorkar ka mut pynkynriah ïa ngi tang ban ai jaka kita 22 ngut. Te kita ki spah ngut pat shano kan jah. Namar ki jingshisha ba mih kyrteng tu dei 122 ngut. Te mynta kan ban pynkynriah ïa ngi shatu ruh ngi pat ngi la ïaid lang ma ka shnong tu sngi ban peit tu jaka shatu te ma ngi pat rai hi re ban ong hooid ruh ngi ong ap shuwa ngin ïa pynbeit sha bad ka seng bad ngi long meeting sha ma ngi. Tang kata hi, wat la katta ngi ngin kynriah shatu ngi ka seng ngi ïa phi ba. Namar ngi hap pynbeit hi ka jaka shong tu namar 100 tam ngi don. Ngi ïoh tang khyndiat ngut namar shiteng ruh em. Shatu sha Bynnoh Shnepko. Sha Bynnoh Shnepko ngi la ïa leit lang hi ba ka shnong, ngi ïa ryngkat hi ba ka shnong, ba kata dei ka trei lang ba ka shnong, ngi trei lang hi te ba long shu lyngngoh te tang 22 ngut ïoh te long shu kitu ki spah tam te kin leit shaei kein. Ngi ïa bylla hangtu. La 13, 14 snem. Di chur, di chur. Shnong Sanamsong. Ki kumno ka ngi i ba ka la i khapngiah ba ka jaka ka ïaid ka ïeng ruh ki. Tip re ruh shi katta. Ruh ki jing accident ruh. Kiba ka dei ki briew. Kiba accident katu por ba accident ka dei accident katu 10 baje mynstep 11 baje ngi katu por ba wan re. Te ngim tip re kata namar ngi ha jaka ba shong ma ngi la tu point ka par ba heh. Ba ïa lynti ki briew la kylluid ngi wan tang tang janmiet tu di chur. Ngi wan tu lai shiteng 4 baje ngi la poi beit tu man ka sngi. Ïa kata jing accident ba accident mynstep ba ki ïaid ki briew kynnoh nongdie manan. Katu por nongdie manan pat don re. Pat ïa wan lut re. Te shem jingeh ban ïa ka sorkar ba shu kynnoh te kumta long ngi shem jingeh te ba bylla tu. Kumta mynta pyrthei ba ïa jynjar ba ïa duk ba kyrduh ka jingwaran ka pyrthei ruh ngi lei ba bylla hangtu shet bylla mynstep shet da miet long shem jingeh te. Ba pynkynriah shuwa jaka. La pynkynriah shatu ruh ngim lut hi ruh trai shatu sha Nepco Bynnoh Shiphew. Ta katno ngut eh tun rung. Ta. Tu jaka ba shah shong hi. Ngi peit shuwa kata ka survey pat dep lut te. Ka survey pat dep lut re ki ong wan biang mynta la ka 2013 ruh tat wan shuh re te ngi ap ïa kata survey ruh ngi pat. Kata claim eviction ngi pat dep re. Kata ka survey ngi pat dep re. Kata hi. Ngi shong beit hangtu hi lada ka sorkar kan pynkynriah ruh pynkynriah ka jaka ba ïaid ïew lang hi kein ba biang ba ïoh lut baroh khoit. Don ïoh ruh kata ar ngut kita ban shong shano pat leit shano pat. Kyrteng jong nga Saralin Lyngdoh. Lada ka sorkar ka ai ka jaka ba biang te ngi hun leit. Tangba hangne nga sngew ki ong ka ngin shu ai temporary. Te ngi kwah da ka jingthoh kein ïa ngi lada ki ai permanent hangtei ngi kwah ban ai da ka jingthoh khnang kan shai. Ngi hap hi em ban ïakynduh ïa ka sorkar mo. Ba ngin shai kein. La ïoh notice eh ba lano ban mih. Em, em. Pat ong te. Ka jingwan jong ngi hangne mynta ka sngi ka long ba ki la pynmih ïa katu ka list ban leh ïa ka claim, katu ki pynmih ha ka kot khubor. Hynrei jingshisha kane kaba khadduh ba ngi don meeting jong ka PTVC ruh ki kham ïakren re. Jingshisha mo kum ka WhatsApp group ruh ki la dep thaw na mynta kine ki member PTVC, hynrei ki kham ai re. Ngi ruh shu long kumno tip kynsan kynsan ngi ïohi ha katu ka kot khubor don ba ïa share lang, tangba kam lah em ban long kumtu. Ki jingshisha ki dei ban pyntip na ka seng ruh ki la don ki member ba dei mihkhmat ha ka PTVC, hynrei em ryngkat ryngkat. Bad kiei kiei naduh ba sdang hi ngi la ong ba phi la ïohi ka jinglong kulmar hangtei hapoh Khyndai Lad, ka jingïa ïoh license teng, ka jingbym ïa ïoh, ka jingbym peit bha ïa ki kot ki sla, ka jingbym biang kata ka SOP. Naduh ba sdang hi ka rukom treikam ka long kulmar, kam ïoh ryntih re, ki ïa don ka jingïa arnud iwei iwei, kata ka rukom ïa rung, don kiba haduh mynta ruh jingshisha lei ka khyndai lad kim pat lah ban pyndep kam. Tang kawei ka area ruh kim pat dep, hynrei ki la ktah soh shawei shawei. Hynrei ngi ong to ngin ïa trei lang, hynrei phi ïohi hi ha katu ka 1400 kaba survey nyngkong kyllum jong ka sor Shillong baroh kawei. Te na katu ruh ki khlem pat leh area pa area ban leh ïa kata ka claim and objection, ban peit ïa kita ki kot ki sla, hynrei na katu ka 1400 ruh ki la dep phiah lypa marshiteng. Kumno kin shu phiah da ma ki khlem pat dep leh ïa ka claim and objection, kata ruh ngi ïa buh jingkylli, hynrei na ha katu ka por ba ïa phiah ruh ki la mih kita ki vendors, ki la pynpaw ba kita ki ba la dep survey hapoh civil ki don kumba 29 ngut. Na ka 29 ngut kaba la leh ruh ki dang don kiba wan shong Sunday ruh kiba la lait, kiba don ki ha ka pang ka shitom ruh ki la lait la kumba 10 ngut. Te ka mut da kumno kumno ruh nga tharai kumba 40 ngut ei ei kin don ki nongdie madan. Te na ka 29 ngut, ma kane na ka 29 ngut ruh ki la pynmih hana ba kita ki eligible vendors ki dei tang 14 ngut. Khlem pat leh ïa ka claim and objection. Nalor na kata ruh, na ka 29 ki la dep phiah, kata ruh 12 ngut pat ki khot ki ong ba lashai ka sngi ban wan mih ban leh ïa kata ka claim. Ki don i kyrteng jong ine i Miduh lei, ine i kong, ba ha katu ka claim ruh ka mih ka kyrteng, haba ine lei la dei lypa eligible vendor. Nalor kata ruh saw tylli ki kyrteng ïohi hangtu, hynrei kaba ki khlem pat ju dei ki vendor ki khlem pat ju die jingdie mano mano ruh, wat kine ki para ba ïa shong die jingdie lang hangtei ruh ki ong ba ngi ngim ithuh. Te kumno ba kin shu ïa shim rai marwei marwei. Ta kata ka jingdon kata ka PTVC em, ka jingleit shong, leit ïakren ma ngi kum ki member na ka seng ruh ba ngi ïa dei ki PTVC member ba la ïa mihkhmat hangtei ruh ka shu long kam kai noh te. Te mynta ngi hap ban ban shi ban ba wat ïa kane ka jaka ban ong ban naduh ka sngi nyngkong hi ba ïa wan peit por ba leh inspection ruh ngi ong ba ki la dep batai hi ba ka dei tang temporary shipor, namar ki ong ba kin ïa pynbha, kin ïa tih ïa katei ka civil. Te shipor kin pynkynriah shane, bad hadien ynda la dep shna katei ka civil em kin sa pynkynriah biang. Te ngi ong shuwa ban leh ïa kiei kiei ruh dei ban don kata ka MOU, ka jingïateh ktien. Namar ba phin shu pynkynriah em to tip tang shipor ïoh lehse phim leh shuh kaei ka kamram ba dei ban leh kumba phi la ayu. Te kat bym pat ïateh ktien ruh ngi ruh ngin ym shah, bad ngi la ong ruh ba shuwa ba phin pynkynriah ki nongdie madan nangtei shane phi dei ban leh shuwa ïa ka claim and objection, hadien ban la dep peit bniah ïa ki kot ki sla. Shisien ai baroh ki COV ïa ki vendors kiba dei ban ïoh kita ki genuine. Hangta sa kynriah bad dei ban ai da ka jingthoh ruh ba ïa kine sha ba kan long kyllum kata ka jingïateh ktien, kata ka MOU. Ym dei ban ong ban khot shi met hangtei ruh. Ki don kumba 40 tam ki don hapoh 50. Tang ba ha katu ka survey ruh ba ki ïa wan ruh bun ba lait, ba ong ai phi ki don kiba wan tang Sunday ruh, tang ba ki khlem shem ïa wan, la wan leh survey kita kiba shong ha ka Sunday ruh. Ngim pat lah ban batai mynta namar ngi khlem pat, namar ka jingshna ka lut ka sep kaei kaei ruh barabor ki shu leh kumne kine naduh ba sdang ïa ka khyndai lad ruh ba ki ai contract ïa no, ka lut ka sep ruh kim ju ïa share lang, hynrei ki dei ban share namar ngi ruh ngi dei ki, nga ruh nga dei wei PTVC member hi. Hadien ba la wan inspection ngi ong to, tang ba ym dei ba ngan pynmon ma nga marwei, ngi la ïa leh inspection lang bad kine sha ki vendors ba shong die jingdie hangne ha civil hi. Te ki la ong biang hi tang ba ki dei ban kren shai ba ka dei ka temporary ne ka dei ka permanent ne, lada dei ka temporary ruh ki dei ban ai da ka MOU, da ka jingthoh. Namar ba hadien habud ngim lah ban shaniah ïa kane ka sorkar ka rukom leh, namar naduh ka ba nyngkong hi por ba sdang ïa kine ki kam ki jam ruh ka long dkoh lut baroh khoit, namar kim ïaid katkum ka aiñ tiak pa tiak. Em, lada ka ai permanent ma kane ruh lehse kan kham biang dei. Tangba ka dei ban don kata ka rukom treikam kaba shai kein. Kaba shai. Ki market ruh ki dei ban shna ha kata ka rukom khnang ba ym long ruh kein ban pynwaste ïa ka pisa jong paidbah ban shna shipor, pynpra biang, shna biang shawei. Ka mut ïa kane ka claim and objections la dep ne em? Pat dep re. Na kata ka daw ngi ïa ngi ïa khuslai bad ngi ïa buh jingkylli ba kumno phin shu sei hi ki kyrteng ïa ki briew ba phin shu khot hi shimet shimet hangtei ki briew kiba shong tei hapoh municipal office khlem da leh ïa ka claim and objection. Khlem bad ïa ka claim and objection ruh ngan ong ïa phi ki dei ban ha ka por ba leh, ha ka por ba dei ban ai COV ruh ki dei ban shim bynta lang kine ki briew kiba shong dukan hapoh civil namar kine sha ki kham tip ban shu peit noh ïa katu ka list kaba mih 12 tylli ba ki pynmih ha ka kot khubor. Ngi leh ngi shu i kynsan kynsan. Hangto ruh ki la don lypa ki vendors kiba kine sha ruh kim ithuh re. Te ki haba kine sha kim ithuh, kim ithuh kumno ka briew jong ka municipal kan ithuh ba ki dei ki vendors. Hato mano ba ithuh ïa kita ki briew bad ki dei ki briew ki jong no. Lano ka deadline ki, lano ka deadline ba ka sorkar kan ïa la ïa. Kim ai deadline namar ngi ruh ngi ong ba katba phim pat dep leh ïa ka claim and objection, katba ym pat dep ai ryntih ïa ki COV ba phin phah shiteng shiteng ïa ki briew ba phin pynsahkut kumba pynsahkut ha PB ïa ki kam ki jam, te ngi ngin ym shah bad ki nongdie manda nangtai ruh kin ym ïa mih re, kin mih tad haduh ban da dep lut ki kam ki jam. Ngut ngan batai nga ïa phi, ha ka por ba ki ïoh leh survey em, tu shipor kyllum jong ka sor Shillong ki la ïoh leh survey kumba 29 ngut hangtai. Te kita ki 29 ngut ruh ki dang don pat nadien tu kum kiba wan shong ha ka Sunday ruh. Te ki dang lait kumba 10, 10 tam kiba wan shong ha ka Sunday bad ki khlem wan man la ka sngi namar ha kitu ki por ki don ki briew kiba ïa pep dukan ruh kiba lait ïa ka survey. Te na katu ka 29 ruh ki la dep phiah lypa hi ki briew jong ka municipal ki ong na ka 29 ngut ki dei tang kita ki eligible ki dei tang ka 14 tylli. 14 tylli ruh khlem pat leh ka claim and objection kumno kin jied hi ma ki, kumno kin ithuh ba kino kita ki hawkers kiba dei genuine ne kino kita ki non genuine. Nalor ka kata pat lashai ki khot ba ki pynmih katu ka notification ba kin wan leh ïa kata ka claim kitu ki 12 ngut. Namar ngi la dep peit ïa katu ka 12 ngut ba mih ruh em, ine i kong kumba nga la batai ïa phi, i la dei lypa i eligible vendors, i dei ba la shong ba la rim ha, ka mih ha katu ka list ruh ban wan leh ïa ka claim. Nalor kata ruh saw tylli ki kyrteng hangto ki don ki bym, kine sha ki nongdie manda nangtai ruh kim ithuh bad ki bym pat ju shong die jingdie. Ta ka daw ngi ong ba ka dei ban shai, ka dei ban don, dei ban kren shai ha ka PTVC meeting, dei ban leh kata ka claim and objection ryngkat da kaba ïashim bynta lang khnang ba ngin dup ïoh peit ïa ki kot ki sla ba ngin ithuh ruh ba ki dei ne kim dei kita ki nongdie manda. Ngin ym shah ba ka municipal kan leh katba mon kumne, ka ban shu ïa kiba mon kan ai, kiba mon kam ai kan shu phone hangtai. Te ka don ka jingtharai sniew jong ngi ruh sha lyndet ba ïa ki bym dei ki nongdie manda kumno phi phone. Ban shu wan buh tang ki kot ki sla ruh. 14 tylli ki kyrteng ki ban ïoh ïa ka license kiba la dep jied da ka municipal re. Ngi ngin ym shah katba ym pat leh ïa ka claim and objection ngin ym shah re. Ki dei ban wan leh resurvey ba ki shu khot hangtai ruh ym long, ki dei ban wan leh resurvey ki nongdie manda kitu kiba list kiba la dep submit ma ngi bad kiba sei ma ki khnang ba kin tip. Hato ki dei ne em kita ki nongdie manda, kita ki genuine hawker. Ki dei hap ban leit kdew kitu ki nongdie manda ruh kumba ki sei ma ki ki list hangto kumba ngi ïohi saw ngut ba kim dei lei, ki hap ban leit kdew em hangno ki shong.